Kadiang survive ki paralog ba ye second ka voice of Kazi channel bat ke ke ba kwa ban kili jing kili pi menta ka long ha to pi chu pandon kam hok na mi ka por ha ka jing em jong pi tongan batai sipang ka por ka long ka wei ka benta ha ka jing em ka ba phimla chu ban yo ban lada pidu ya ka bisa pila ban yo biang lada pidu ya ka kam ka jam ka jing em jong pi pila ban yo biang Henry kapor kam juan paishu sisin bakala lalej kam juan paishu kumta wat pensab kapor jongpi haki ki pomentoy namara ka wei kasni pin sababe ba phim samla penun kam hok ya kapor jongpi kuble sibon sa like but share but subscribe ru lada pisong tanat ya ki video juna Henry penun kam hok ya kapor jongpi kapor kadai ka spa ka bakor tam kumta penun kami kapor ban pule ban tresitom bat ban tei ala ka jong ka jing em pitip na am ka jing job ka sedang na ka jing penun kam hok jong pi ya kapor kuble sibon